ha ka step perngap jong ka santrik unaitung ulu o bedum ulatap ya ka shenat niam tura ha ka jing Khlad no Bishop George Mamalasari Bishop beningkong jong ka diocese tura Meghalaya. Ula Khlad no ha Holy Cross Hospital ha tura namar ka jing shitom jur ha ka jing ring minsi. Lakha yu ha ka arpulai terik uya yong kat kendai spa lai puar ha ka lathur Kerala. Nanduk dangrit ulamat ikijing kentup ya kijing du no ikikmi ki kpa jong u ha kerta ka pedangrit. Kajing yat linti jong u sha kajing long ling do kalas dang na Sacred Heart Seminary hapuna mali ha ka baula pendap ya kajing puli jong u naduk ka Snem khat kendai spa san pau haduk ka Snem khat kendai spa nriu pau. Da kemensim missionary u Bishop Mamalasari ula aimon ngobha ban syakri ki pat ublay ha ka than chetei lam mi ngi jong kari India. Lapen kentang ling do yu ha ka Snem khat kendai spa nriu pau bat lapha yu ha ka than Garo Hills ka badon hapo ka Archdiocese jong ka Shillong Guwahati. Wat la ka than ka don ka jing kum ka malaria bat kimrat klau kum uling do Bishop Mamalasari ula syakri kum assistant parish priest hatura bat bakmara shwabo unlong u parish priest jong kadalu ha ka Snem khat kendai spa nyo pau. Ha ka thama penlat lot jong ka Bangladesh ha ka Snem khat kendai spa nyo puwei u Bishop Mamalasari ula ajingerap ikibriu ki balapetwir ha ka parish jong u. Da ka ba itu ya ka jingdon kam bandon ka jingdon unong pet nong kmi bapura ban pen klan ya ka jinget ha ka tegathan ukpa ba khoj bat ki balor ki lathung yu kum Bishop paningkong jong ka tura ha ka praterik urumpang khat kendai spa nyo kendai bat la pen kentang Bishop yu ha ka khat praterik uluber khat kendai spa nyo kendai ha kerta ka ba saupun riu Snem. Kum Bishop ulasdang ya ka kam ban kintiu ya ka diocese tura. Ula penhe iki jaka baladon lupa bat ula seng ki parish ki bathamai ringkat bat ki school ki convent ki dispensary bat ki hostel da ka batmu ban kintiu ya ka yok kokot bat ka jingnang jing start jong kathan. Ka jing persyang jong u kala pelong ban seng ki jaka hikai wat ha ki jaka bakendong da ka bakot iki solution bat ki Jesuit ban seng ki college hatura bat ha William Nagar kawai hadin kawai pat. Kajing IT jong Bishop Mamalasari ha kalyang ka kot ka kya kalong ka bapalla kumju. Ula seng lai pu sautli ki jaka sumar bat ula seng ya ka Holy Cross Hospital hatura house nem khat kendai spa kendai pulai ka balong ka mau jam ka bokong san bha na ka benta ka kot ka kya ha ka ni ka than. Kijing temu jong u ha kajing hikai syapang ka kot ka kya ki kentup ya kajing seng ya ka Reno Simonetti School of Nursing bat kajing kot iki Montfort Brothers ban seng ya ka Montfort Center na ka benta ki baduna ha ka met ka pat. Wat hadin ba ula syong that no house nem arjar nyo u Bishop Mamalasari udang treshitom ha ka ba syakri ya ka diocese naduk ban chna ya ka priest home. Ye kijing no sinyang jong ula itu pai ba ha ka bola yo ye ka kusnam patugan sangma na ka sorkar Meghalaya bat ye ka kerdan Dr. Buram na ka University of Science and Technology Meghalaya house nem arjar khat kendai. Linter kajing jong u Bishop George Mamalasari ula pen inuk sa ye kajing IT lut klem dan nyotang na ka benta ka balang bat ye ki pat ba ka jala Meghalaya. Kapateng jong u ke lingba ki jaka trekam ki baula seng bat ki jing ki baula kta. Kabalang hari India ha Meghalaya bat kamtam hasnat niam tura kaladu no ya urat ba u baladon ka benta ka bakongsan ha ka ba penwandur ya ka snat niam jong ketura sya ka ba kalong menta. Enken mau yo Bishop George Mamalasari namar ka jingta ka ba kraw ka jong u ha ka puli puthi ka kwat ka kya bat ka roi ka par ha ka than chetei lam mi ngi jong kari India.